Ka jing thang pathar ya ki Khlaw ki betap ka de ka wei na ki daw ka ban khata e ka jing don jing em jong ka mei mariang bat kumjo ka judan ka jing plo ding ka bashar khai na ka jing klang jong ka ding ya ka bala pen julor ru wat ya ki jing thung jing tap jong ki nong rap ki badang kre ban seilong bat ka judan ki khap ba ka wan ra e ka jing plo yeng ka bakta wat ya ka jing embryo ru kumjo ka ba kum bala ju sakhi ha ka jing ja plo ding kham tam se ki benta ki shnong nong kandong hakini ki kindiat sngi la sakhi ki ni jing thang pathar ya ki Khlaw ka bala la ban yo ring dur bat ban shai halor ka ni ka jing thang la ka dan em ka an ni ka hukum ka ba mana na ka liang undong lum khubor jong Shillong Mail Kyrwoh ka Atiar ula yo ban ya kran kerpang bot Divisional Forest Officer DFO Social Forestry Division Riboy District uba bijoy lingdo haga jing kran utoy officer la ong kumbaju sakhi ye ki rukom thang Khlaw ka dei bet tang ka basu thang Dusmon ka ba khlam jing mut ka ba na ka te ka jing thang Khlaw Dusmon ka juwan ra ya shipon ki jing ja basusi ka bakta e ka jing don jing em che ki long yeng brio na ka jing ja uploading bat ka ba wan ra ru ka jing do nong jong ki nong rap na ka jing kem ding che ki jing thung jing tap ki barang sedang ban khilung kham tam e ka khata e ka koi ka khia jong ki brio na ka tedam ka ba pen ja khliai ka le ka ba ki brio ki ring man si hey Susi ban ong ba man laus nan hakum gini ki por ijiyo kubor badan ka jingklang ding agi benta per juga district di boy ke jongi tan kum hakini ki kendiat si iyo iba kadan ka jingklang hamol ndat te bon ki eke ki bala do angta te kadau ba hi na syamba jong gini ki jingklang ding te se ka dei ka wei ba isuk ban chu thang mani ka ba pen khuat nang ban kan suk ka ya ka yeng haki Khlaw le se kala ban long ru tharai ba kinong ri jingri namar ba ki kwa ba yo plang thamai le se ki ya thang but bon hi padeng adei ngasno ba ka dei ka jing de Dusmon jong ki ka tu kat nengot ki ba ya thang ya Khlaw te abaya dei hi bat ka jingma ngasno ban biang ba ka jingdu kalong ka Khlaw ba om tang yangi re ka pateng ka ban sawan ru marbalai ka ding hi ningkong tengi thang ka bamdu baro kat ka badan hang tu ki jing kita om tang kita yu ka bamdu iki sembai kam tam e iki tu kiten ra gi badan khelu nang ta ka pentar khong ru ya ka khendo ma dei si dei ding ka tar khong ka khendo ka tar khong susu bat kasbo ka penduru ya kasbo khendo nomar pelai ki nyang ki put ki badan apa khendo ki bayarap an pensbo khendo ki yap lut nang ta namar bakala tar khong ka khendo ki ya jingthong jingtep ru ki la inglut ka khendo sim aka porslap pada jayu ki khendo na kini ki jaka bala dan ka jingklang ding ka tu cheki wa cheki dot kawan ra ka jing slei ka bakta yangi hi kon ben riu kham tam ki nong rep ki jongi aba slei ko nang ta ka pas new tam dadan ka jingklang ding bat kale eru ka jaklia kimi ki eke ki ba pen jaklia kale er ka ba bat kane ka jaklia kane ka per ka namar ba ka sting ka per kale er bat om tang ba ka per ka tu ka jakka badan jingklang ding henre ka sapriang ru shakishnong ki thau bat pitep dangi ring ya kane kale er ka ba jaklia kini ki jaklia ki ba si ka tin parang yung suspended particulate matter kila aban rung shadu ki tor bat ka ta shibon kham tam e ki khulung khna jungi ka ta e ki tor kala ban wan ka jing chitom kila ban jinjar ban ring man sem ban hiar man sem ti ka ne nyap ya husiar but sakaway ni tep hi ba ki dieng ki sie ki jingtung jite baro ki kijet ya kata ka carbon dioxide ya ka leer bat kisna jing bam ki he ki san da ka ba shimi ka to carbon la leer bat ki set hakamet ka jong ki le sia ka sla haki Tnat haki sla ki thit da thang pade da ki ing da ki plu kalong gumno
kasep no nomor balik itu ki carbon baro bakas tur ka bahaktin parang ki ka carbon sequestration ka baka kaladep kejit ya ka carbon ka suin na ka leer datang kami biang kalat biang sejrong te ka pun pulam no ya ka jing temu ka jungi habaya de bat ban yakon ber ka global warming marka global warming ka bun sin hi yitip ba ka global warming ka de na mar bala bun talat ka carbon dioxide ha leer te ladak dangi thong maknaru da ka batang da ka badan ka ni ka jing klang ding ka pun pulam no e ka tu ka jing le ka jing khun ka jing mar bale ka carbon ka badan ka bala dep store kala kiu biang shanek ikani ka weru ka dei ki ka ba ki hab ya berkat ba Nalor kata ulam maham ru yaki brie ki batang pathar klamakor yaki Khlaw ki batap klemjingmon dak ba kedau yaki kendon an IPC katkum ke section arn riu pra bat arnyo pra ka ba katkum kite ki kendon an ka kransai baki nu ki brie ki ba penjabo yakale air kin ngat ha ka jing pensitam katkum kite ki kendon an Shushu nakaliang ba bijoy ula kunturu ikinong elam snong haki snong baper ha kadong riboy bakin snok ti lang ban shim kia da kabaya tre lang bat katanat ban perking ting e daki kendon snong ban khang persa ikibri ki ba persang ban thang Khlaw pathar nakarpat yakinong panya snong bakin ai ka jing maham ka bating e kam tam kitu ki bale Dusmon ki ba jumlin ban thang Khlaw bat ladalong bakin wan raru ka adong snong ka baklan te hangni nga ko an paru pila ru ban IT siki pulet namar bale kadon ka section haka IPC ka section arspa under popra bat ka arspa nyaw popra ini ki section ki ong ba uno ubriu iba pinjakliya ka leer mula ban pensitom da kani ka section juga IPC bat laban arrest ru yakum kita claim ka warrant kadai ka cognizable offense bat ngila man pha yaki saka ying shari man bishar ngila ban kem ngila ban ai ka jing pensitom te kaniru ka don te namdon yesu sibun ban ong hendrei to ngasu kerpat red biang ye pi baro akipat nong snong jaga pi bar district jungi kamtam e kinong penya snong bagin le tik e ban kem yakitu ki bale Dusmon ki badon snong ki batang Khlaw kenang ba kalawai jongi ba jungi khon jongi kan long ka babha ba kalum dan kanu lu jing ba habani ring ka le Habatin pej bahagi ki sharp ka sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya